Kata ka jingkylli kaba nga mut ban ai ïa phi ka long kumne. Uei uta ha ka por mynsngi u kup jaiñ, wat ïa ka kombor ruh u kup, ki sotti u kup haduh da ki byrben byrben, hynrei ynda la dum, la sdang ban dum ka bneng, u law lut baroh kita ki jaiñ ki jong u, bad u thiah, u dem, u shongkai mynmiet khlem jaiñ. Hynrei katba mynsngi pat u kup da ki jaiñ ki byrben byrben ban pynsyaid ïa u. Te nga ngeit ba phi la sngewthuh ïa kane ka jingkylli. Te ngan ong sa shisien. Uei uta uba mynsngi u kup jaiñ da ki byrben byrben ban pynsyaid ïa lade, hynrei ynda la jan dum, mar syn dum ka bneng, u law lut noh baroh ki jaiñ ki jong u, u shong beit lyngkhuid haduh ban da shai biang ka bneng sa shisien. Te nga ngeit phi la sngewthuh, lada phim sngewthuh ïa kane ka jingkylli, sa call ïa ngi ha kita ki nombar kiba ngi la dep ai, te ngin sa pynshai ïa phi ïa kane ka jingkylli. Te lashai ka miet Thading ka dei ka miet kaba ngim ai shuh ïa ki jingkylli, ngin ñiew ïa ki vote ki jong phi, mano ba tam, mano ba tam ba ki vote, la ngin sa ai ïa ka answer ïa u nongjop ha ka miet Saitjaiñ. Te khublei shibun baroh, good night, thiah suk baroh ki lok.